Henyo Trap Youth Council Soyong Zone bat Nong Tleu Circle hak sautere unai wing araja arpusan kalawan banyak keren bat ba Vivek im IPS SP ke East Khasi Hills District ban tip ya kejing ya cekmat kejing mudoi bat kejing toket persya ya ba Piden Singh Thaba bat ba Rojan Khalaj halor ke nong rem jing keno bagini ki arngot ki shim kabu ban pan bha ni commission na ki try ki bayo bailut kesan na ke sarkar na ke benta ke khendo ke bia dei ba kejing pentrai ya ke surok Shillong Western Bypass. Habakran sikilat patay kubor uba Purning Star Sabang Presiden ke HYC Soyong Zone ulaong. Banakal yang uba Vivek im ula pentem baladap ya ke charge sheet ke beningkong bat shen an sependap ya ke baar. Kumpan syukudau bagajing kedan halor kini kalau sedang nadu ubenai kala lengkot mentau senam hadir bagi HYC kalau yo ujor bagi don ki dala leni ki agent ki basim kabu na ki try jaka. Laong bagi try khendau ha kijing ujor ki leitu bagini ki agent ki le try ya ki jaka baya lengba ke tega project bat ya kran ya ki try jaka da ka dawa bha har ringkat kijing berngam balada kim ai bha ni commission kin pen slam ya ka pisa. Kil nilawan ban budin ban kendu ya i Inspector of Police jongka East Khasi Hills Isar Vivek im ban budin labai dai berkajing IFR persya ya kitu kibri ki ban benta ban dawa pisa habai dai baka land competition jongka taika Shillong Western Bypass. I kande ka kajing IFR de kitu ki long kemi hakaba kakis menta kala ya chakmat marbalai marba ni objektif pementa ka first charge sheet kila adap naliang di board pulit kila adap ni sa second charge sheet le habade bi wei pat naliang jongi ngi saya dang yai budin man pentikna ba kande kakis kam dai ban jalanti ban pentikaru ba kande kakis kali benya chakmat teh lo kata bentang iwan kendu ni SP mendaksi bandingkan nota bentang ki baca syit kidon ba laingot yai tamba haskan syit let's say kila ban bun yang taruh nomor ba ka sekan syit ka pedap kila ban bun yang taruh imla ban tip nomor ba kadai ka kamram jong keyboard plate nomor ba ban kan yang kata tendai yang mentahi je dan laingot ba syit tendai ka wei ka ba nak liang jongi ni kentu ya ka bor kulit ni keyboard jong ka an I hakane ka juk ka ba menta hakane ka jala ka jogi kinok song jong jalam me khaliahi ki du kham sim kham tam lei habaya dei ba kane ka jing kendu jong kibru ki baduk per kibru ki bespa habaya dei ba kata ka jing sim land competition ka jing dawa ya ka bah ya ka land competition dei kibru ki bespa hande kini kibru ki ba sya dawa ki kibru ki baduk kata ka dei ju kham sim marbalai yole ki don kata ka jing teng ba ka jing atatin yole se maki kimla ban kotbor ne maki kimla ban ya challenge yang ne ka kam nomor balai marbaki ki baduk nata ka ngi kerpat ya ka bor jokaan gi kerpat ki bor plate ban simkhya ya kana ban persisya ban pentikna ba watla kita ki baduk menaki baduk kila kidon la ka jong ka bor ba kidon la ka jong ka ikhtiar banda waya la ka jong ka hok law tak benta gi kerpat ya ka bor jokaan ban simkhya bentar yong ba ka inquiry danya chakmat te nalia jongi ringi nang ya budin nomor balai ku bang mene ka second chat sheet ka first chat sheet adap te ka second chat sheet kisa pendap traition ni tendai ke jing toket ikadang ya semat malbai kandai kam go jariut jarwat ba kamdai ka balong simple kandai ka kam ka balong kompleks nak ta kadau ka jing ikuri du mentar kadang ya semat am gini kibriu nak liang kibor kilong kim pat cha kim ai ru am tendai gi long independent du mentar kibar pengat FR kidon gumba laingot ai tambah kibriu kibaya sya file FR kita argut ka jing dawa kalong 10% sejerong don ki khap ba ladang ikan yang to bisa ka 10% wat yang tak 10% lu ka tam yang tak bisa ka bagiyo tendai habang pa imat ba ka ding jing ba kalong ba 10% sejrong nakalan komision ka baki pa ba kiyo kaliang jong ka seng jim don ai ban le yang ta hendai nyai budin ban nyai budin ban penting kena ba nakaliang ka bod jong ka anjen sim kai ne kam tang tai bi katai ya ladang ikan ya ka jing cha dawa bisa kat ku gajing itu jong kibri kalong bai yang ta ka whole stretch jong ta ka Shillong Western Bypass handai khendiat ki bami tang kita ki laingut ki nongsong chudong jong ka jabar ki mi syahmat ban pai la ya habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f ka plus f hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus f haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia
Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.